Kani ko All India Radio Shillong ka khubor ban pule day Alvarin Kharwan Lang. Kimat ki bakong san jong ka khubor menta ka step. Banjor Vice President M. Venkaya Naidu baki bor sanchar pai ba ki don kam ban kren da kaktien shnong la ni kaktien ba jukren hakathan. Ladap shna ka Regional Medical Research Center ka ICMR Dibrugarh ya ka Cortes ya u Omicron. Larakhe ya ka lingko dapsnam u patugan sangma ha Meghalaya henin kasngi. Hashwaban pai shaki khubor ki babnya nine shashkor ya kane ka jing na ka badon kam. Kadba ka India kalala ban thau history da ka jingla ban ai palat shispa klur tuli ki dos chong ka dawai tika covid khat khandai ka All India Radio ka ai jinge ro ya baro ki doctor ki nurse ki nong ya khun ba khmat e bat kito ki bala shim tika ki bala panlong ya kariban poi sha kani ka thong wala ka tangi pen kan mau ya ki nong ngap jongi ba ki jinge le persha ya covid khat khandai kam bat kut satya ngiyai kan tu ikinong ngap jongi ban shim tika pura bat ban yarap ru ikiwei ban wan shim tika hakani ka ayom lekmen snop haban bod ikini ki kam ki basuk deng ya ka mask yang jungai na ki wei pat bat sait khuit bhai la ki ti bat ka dur khman na ka banta ka jing tip ko pabnya halor covid khat khandai phila ban phone ha ki number yarap kari ki badai not iwei ar lai khandai nyo pra not sahan rio but iwei not nyo san but ki number yarap ka jilla Meghalaya ki dai iwei not pra but iwei not nyo not menta nginya phai shaki khubor ki babnya Vice President kari India o M. Venkaya Naidu ula banjur pakalong kabadan kam ban kren da kaktien bajukren hakathan lani kaktin shnong da ki borsan shar pait ba. Ula kenturu ya ki skol ba bat kiwe ki jaka pule ban shimkhia ban penne ya baro ki jaktien kari India leng ba ki jingwat bnya da ka jing thmu ban penne pansa ya kariti ka dostor bat kaktien ka thaliet. Naidu ula ong ru ba hakibakum kini ki por ba ka perthai kala nangret bat ba ki briu kila nang ban poi keleng ka perthai kadai kariti ka dostor ba kaktien ka ban pen ithu ya ubriu ula ban rap ba ka jing sngopo ya kanu kaktien ka long ka ba ma bat ula kan turu ba ki jaka pule ki dai ban penslor ban pendan kam da kaktien snong nakabenta ban ai jing hikai ka Regional Medical Research Center jongka ICMR Dibrugarh kala dep ban shna ya ka kor ban test ya uknyang jing pang covid thamai bala tip kumu Omicron Ustad Sains Barang Ba kani ka Research Center u Dr. Biswajit Borkakuti ulalong unong yalam ha kani ka jingshnaya kani ka Cortes kabala ban ay ka result tang hapo ar kanta kani ka Cortes kan pen kloy shibun ya ka jing test ya u Omicron na maryaman tahi ka shimpor la kumno sa hodo sansngi ban lap la ubrio ubayo positive ya ka jing pang covid udan ni ya uni uknyang jing pang ubarang mit mai Hadian balapan shisha baka jing jana ka jing trikam kani ka kor ka long shispa na ka shispa ka sarkar kala IT ban shna bat permi yakini ki Cortes lingba ka GCC Biotech ka balong ka karkhana Shimet na Kolkata Katnat Social Justice and Empowerment jongkari India kan sedang pentrikam na duk mentakasngi ya namba yarap nakabenta ban yada na ki jingsha le ben ya ki jaj ban rio ki bala ithu kum ki scheduled caste but scheduled tribe da ka ba ajing tip ya ki shapang ka Scheduled Castes and the Scheduled Tribes Prevention of Atrocities Act khat khandai spa prapo khandai ka jing thmu ban bu ya uni number yarap kari ka long ban ai jing penchai halor ki kendon jong kani ka an ka ba thmu ban penkut ya ka jing sngo pher jaj ban rio bat ban ai jing ya daya baro lingba uni number yarap an ai jing penchai ru halor ki kendon jong ka wei pat ka an ka bala tep kom ka Protection of Civil Right Act khat khandai spa san phusan kane ka dai ko All India Radio Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor Ka jilla Meghalaya kala rakhe ya kalengkhu dapsnam ba shispa saw pukhundai jong upatugan sangma hanin kasngi haka be dei bat kani kasngi kerpang umentri rangba Conrad ke sangma ulakan mau buram ya uni unong ya le light luit na rilum garo ha ukurwa bala pelait lingba ka Twitter uni umentri rangba ulaong ba upatugan sangma ulong kadak jong ka jingslor ba ka jingklan bat ka khana shapang jong u kan yai long ka ba ya ai mensim Katnat ki pulit ka Meghalaya ru kala rakhe ya kani kasni kerpang uni ukhlawan. Lapan nong ru ya ka program kerpang da ka Kalyan Ashram Meghalaya ha Zigzag Secondary School hakaba u Boston Marak bat u Bhupendra Hajong kibalong ki MDC barem jong ka Garo Hills Autonomous District Council kilaya don ringkan.
Ha District South Garo Hills, Kaborsenshire District ringkat katnat Social Welfare but u Block Development Officer. Kalarake ya kasngi kerpang na kabenta kitu ke badan jingduna hakit khotmet jongki. Komshi benta jongka azadi ka Amrit Mahotsav. Lani ka jing rakhe ya ka jing dap nyo pusan snem ka jing yok light luit kari India. But ka jing dap san snem ka jing yok jela bapura ka Meghalaya. Ya kani ka program lapan long ha kasngi sat jan baladap ha bag mara ha ka bala pasat jingmut halor ki jingshen jing e jongki to ki badan jing duna ha ki khotmet jongki bat kilat bala shim ban bala shim khnang ban penduna ya kita ki jing e ha ka wai na kilat be ki sarkar kala shim ka long ban kham ple lat eki baken pendan kami ki jing shakri bala yo lengba ki bank Uba medba lingdo lampang ka yingdor bar thau an ka Meghalaya ula plie ya ka jaka jungok kai perthai bathamai ha Nongriat West Khasi Hills balapnya da ka Nongriat Farmer and Environment Conservation cum Tourism Society kibele don lang ha kani ka jingelang ban plie ya kani ka jaka jungok kai perthai ka bala long ha kasi sa jain bala dab ki long UMLA ka than uba kim farmer banyang ki officer katna ki kam jungok kai perthai ba ki waide Habakran ha kani ka jingelang ulampang ka indor bar thau an ka jilla ula kular ban yai biteng ye kilat kilanti ban kentio ye ki kam jungo kai kani ka than ha ka ju ka por ka dor bar jong ka snong nongriat kala ai ru ya ka dor khas ha u ba met ba lingdo ban kerpat na ka benta ban penbhai ki surak ki jaka sumar ba kiwe ki kam ki ban yarap ha ka ban kentio ya ka roi ka par jong ka snong Kajilla Manipur kala rakhe ya ka nupi lal de henden kasngi ban kenma buram ya ki kenthai ki bele le persha da ka jingslur ya ka rukampanya ya ka khai pateng da ki sipai phareng ha usnem khar khandai spa lai pho khandai ha Imphal lapan long ya ka jingelang ban kenma kurpang ya ka ni kasngi ha nupi lal memorial complex Kibale don lang hakani ka jingelang ki kenthop ya Menteri Rangba N Biren Singh ki Menteri ka jalla ki dukhat ka indor bar thau an ki officer Rangba ka sarkar bar kunju ru ki ba lastang ya kani ka jingelang da ka jingle bu sentio ha umat sa jingken mau ya kani ka singi kerpang lapan iru ya ka drama ban pen I ya ka jingi ya ka nupilal la kani ka jingle ki kenthai persha ya ki borsen shar ki sipai phareng ha usnam kharkhandai spa life khundai ha kani ka jingelang Menteri Rangba kani ka jalla ula kula ru ban pen bhashu shu ya ka nupilal complex bat pen bena ba ka sarkar kalamang iwai point life ho klor tingka na ka benta kani ka kam Menteri katnat ka koi ka khya ka Meghalaya James K Sangma ulakren halor ka jingdon kam ka dawai tika covid khat khandai ha ka jingele persha ya ka khlam covid bat ka jinglong balakhre ka jalla ka bedai bat ujat khnang COVID thamai bala tip kumu Omicron ubala mi hakikat tu kat ni ki jela ka ri India. Sangma ula ong bakatnat ka koi ka khya jong ka jela kalas dang ban trai da ka bor thamai ban pendep ya ka jing ai da waitika om tang ya ka dos ka beningkong henrai ya ka ba aru kumju. Ula ban rap ru ba kan ni katnat kala perkhing bhai ki kendon na ki kherdop ban rung sapo ka jela khnang pa ka nom dan ka nu ka jing sapriang une u dai khnang jing pang COVID bathamai na ki to ki bawan rung sapo ka jela. Nanor kani ulayathu ru ba khambon na ki hospital balashna khnang na ka benta ban panthia pang ki nong pang covid kila dap bat kito ki bampat dap ka jela kadang pen stat shat ya ka kam khnang ba ken dap no Palat shispa lai pu ar klor khandai phulai lak tuli ki dose jong ka dawai tika covid khat khandai la daban ai hari India baro ka wai lengba ka jing ai dawai tika ka badang ya shakhmat hakari menta Katnat ka koi ka khya kari India kaya thu ba tang hanin ka sngi ladap ban ai hadu prap hundai lak tali ki dos katika covid hakari kaya thu ru ba ka jingdan ki ba koi menta ka long khandai pu prap point lai hen riu na ka shispa haba phai pa cha ka jinglong jingman ha Meghalaya ka bere ba du covid le thu baladan khat nyungot ki bala yo thamai ka jingpang covid khat khandai hanin ka sngi bat prangot ki bala koi na ka ni ka jingpang baro ki badang don ya uni ukhyang jingpang ka jela menta ki dan arspa arpulai ngun bat kattung ila poisa ka bakut jong ka khubor ka balawan chapi na ka All India Radio Shillong sa shipor ka ta ka por prabajeng nya so ka Delhi station na ka banta ka khubor khtin hindi ka ban bot pat ka khubor khtin phareng ha ka por prashteng kane ka dai ka All India Radio Shillong